Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Ka Special Olympic Bharat Meghalaya chapter hakas ngi ningkong kala pentep bakan penlong ya ke jing Peit Bniah ya ka Koit ka Khiah na ka banta ki khlung khenna Kiba don jing Duna ha ki Dkhot met bat bor perkhan kabanlong ha ka hinyau Tarik Ïaïong arhajar arpawar Hussein Anthony's Hall nadu kapor khandai be jem menstem habakren chekilat pathai khubor hakas ngi ningkong ka director jaka Special Olympic Bharat Meghalaya ka kong Christine Nonghulu rengkat bat u assistant director Dr. Freddy Kharmaulong kalaong baki school ki badon hanong ba shelong kum nadwar jinkerman Jyoti Srot School Bethany Society batna kiwe ki school na kaleng ka jilla kinwan banishem benta haba pentem kalaong bakane ka program kanlong ru kum shibenta ka jing rakhe ya ka jingdap hinyo posan snem kari India kalaong ru bakathong jongka kalong ban penrong kerteng ya kum bah hinyo posan hajar ngot ki khenna ki badon jingduna hakabor met bat bor perkhan na kaleng kari Thank Christine Nonghulu, Area Director, Jongka Special Olympics, Meghalaya. Kaning press conference ni penlong namar ba haga nyong tarik u April 2000 ni penlong ka health screening camp ikini ki khna ki ba don ka jingduna jingmut jing ka bor jingmut jing perkhan ki hangtai po St Anthony's Hall Nadok khandai Benjamin step gumta ya teater handok India da kini ki khna kin one na kini ki special schools kum nadwar jinkerman Jyoti Srot inclusive school ko Bethany na po nongman song kin one ban le kini ki screening camp temantang idon ha den jongiru I Dr. Freddy Kharmaulong pada dentist mai long in charge yakini ki Dr. Khoi Kiban le yakini ki screening yakini ki khna kiba ba phe yakani ka program na po national office ki khode ki yakani program amrit mahotsav program kaniro ka yaha par ka jing rakhe nyau khosan snem jong jing lai lo jong ka ri India tenamar kata ki kwa ban register nyau pusan hajar ngot kini ki khna kiba don jing Duna hakabor jing mot jing perkhat number ki jela jongka re India tetang kumta hi somha se wan se to kasiru in sedang khandai beje min step the chief guest jongi Ïaïong kong marang Commissioner for Persons with Disabilities MCS Government of Meghalaya, but he don't are line with kumtu ki invite through. Then I request if he kum ki media personals kum hase one cover ya kadi ka program jumi. The man ki state ki don lalaka agent local kum ka agency jumki. Then ni pop Meghalaya ro ni don. Menjua kini ki bati CTV ngathai ki lajo one cover yangi shape long ki ni ki kenja sports ni ki namu. Te mentang kenti pada ki kwa ban penlong no da ka health screening camp te hadin nang ni pada ngin sapet ken kumno galong ni ka situation jong ni ki covid ki ai te ngin sa penlong hi ki ni ki sporting events jong ki kai kum ki district games state games menta baro shi ka tang la jo penlong hi na do u ar hajar khna ni klem yo sho ban penlong ki ni ki sporting events kalong ba Ngindup yo lang ikini ki doctors long nakaliang ka dental nakaliang jing ki eyes takini ki throat kini ki overall general check up bangin yo bakin one ham to tikin yo nagini kane ka jing long ka check up nagini ki doctors ki pa pher no kata ka jing thu jong kane ka long baki at least nakaliang jong nakaliang jong ka state resource center ka badang na possible hospital at least kindup yo ki details jong kini ki khnang ba kindup yo atat ban register yaki khnang ba kindup a yaki katuka unique identity card hakare singi kumangil ong ka katengere ka health screen camp mat kamda de basically bangin eye treatment bangin eye sumar hakare singi ngila dan katu kami kli ki benta jong ka ki department jong health bangin screen yaki kena hakare singi de kindan ka dental ada kindan na po ENT bang na po ki eye specialist na po bansara eye care
kini ki general medicine dia tu ngin screen ya ki kena but kanum ko tangkat tapan dia sema ketikali kan sekolah tangkap dah kan dan pat ka follow up iki kan nama ba kidan ki ID ki jongki ngidan ru ki prescription ngin ai ki tideng kumpulan komentan pat naka state resources department ru ngin sa follow up iki kan ki ba ki dipenne pangisim kerpang kantam kan singi ru kumbang dese pin ngin kenma ba ka nyu tarik jong April kan deru ka World Health Day kan di ringkat bak kene ringkat bak kata ke jing rakhi kata ka jing dam nyuk sen snem jong ka jing lai do jing ri India tinggi le ya kan di kata ke singi kata ke program kintan kata singi